Balei Kiew Meghalaya ka sakhi ya ka Jingkiw ka Jingdon ki nongpang HIV AIDS nadu usnem arhajar san. Kamdei baka ka kiu sen dei ba lesi kila dan hi kini ki case hapo ajala jungi tambalong 4 lap di kadang ya ki snem ki puat pat ngila kham explore ki screening hadu ki sub centers ngila le ki screening ki PHC ki CHC ki district hospital bar kumjuru ngin dapat ba ka screening jungi ya ka HIV ngila kham pen buon bhat ya Kumno uni HIV usap hriang nini u yabit pat shikiwe ki para bria Kabaning kong kadai lingba ka jingi shongkha klem jingada bat ki brio ki ba don ya u HIV ha kamet jungki nangta ka baar kadai lingba ka jing pendan kam ya ki ju ki tiar ki bandap kum ki thernia inject khamtam hamwa ha ki bajumlien ban ya inject ki drugs lada ki inject da uju u thernia kamut lada uwei na ki udan ya u HIV uta uweiru lani kata uweiru ki laban ya betlang nang ta pade nakakemi ka ba armet kakemi ka badon ya HIV ha ka por ba ka armet lada kam di tiknahi ki dawai te u HIV ularu ban betche ikhun jong imo nang ta de ka basaw ka de lingba ka jingyo snam ade ka blood transfusion ka bangi khat na kiniki unlicensed blood bank ka bamut ya ka snam ka paklam da screen te khabai dei bat ki person living with HIV ki baja na ka treatment mo akan tu ya boro ba kin one patch ka treatment mo bakan di ki dawai mo ngi don mangi in ai mangi ti kamon ki kediang kat bala mo man support di te badik tu ki badang di dawai mo di testaba ki dawai mo nai ja na treatment mo rapi ja na treatment mo ngi rungi jenjar piru jenjar jangan skwa aban batai ni ba hoi mo la dangi di dawai ti kenal la dangi di dawai testa mo kam mut re mangi akut jingem dah mut ngi dang lai ban chongkha klem na pen bit ken ya i lok na ya i khot